Pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor sa shisien sha kane ka channel Ki Sawa Ïom. Te paralok, mynta ka miet ha ka por 12 shiteng, kata ynda la kylla tarik ha ka step, lah ban ong ha ka step 6 jong ka 7 tarik u bnai ba 5 u snem 2025. Kan don sa kawei pat ka jingïalehkai kaba ki paidbah satlak ka pyrthei, ki riewieid football satlak ka pyrthei ki la khmih lynti. Bad kata ka long ka jingïalehkai semi final second leg ne ka wat kaba ar hapdeng ka Barcelona pyrshah ka Inter Milan. Shuwa ban ïa bteng ïa kane ka video nga buh ka jingkylli ïa phi iwei pa iwei kiba ju ai jingkyrshan ïa kane ka channel, kiba ju peit, kiba ju like, kiba ju share sha ki paralok. Mano ban jop ha shibit ka miet ha ka por 12 shiteng hapdeng ka Barcelona pyrshah ka Inter Milan. Bad mano ban rung sha ka final. Nga shu pynkynmaw ïa phi khyndiat hangne ba ha ka first leg kata haba ïalehkai hapoh stadium jong ka Barcelona, ka Inter Milan ka la lah ban pdiak hait da mar 3 kol. Na kata ka daw ka jingïalehkai ka wat kaba ar, na kata ka jingïalehkai ban ïoh rung sha ka final ka dang long kaba ïakhaid bha. Namar ym pat don ba tam ha ka first leg. Bad shibit ka miet pat ha ka por 12 shiteng ka jingïakhun kan dei ha stadium jong ka Inter Milan. Nga ngeit kiba bun na pdeng jong phi ki don kiba kyrshan ruh ïa ka Inter Milan, bad ki don ruh kiba kyrshan ïa ka Barcelona. Kumno phi pyrkhat? Haduh kane ka snem, kane ka snem jong ka Barcelona, kumba long mynta na ka liang ka club Barcelona ka la ïoh rah ïa ka Copa del Rey. Bad don sa ar tylli ki khusnam kiba ka dang don ha ka jingïaleh, kata ka long ka La Liga bad ka Champions League. Bad ka jingkylli ka long mynta, haduh ka Barcelona mynta u snem kan jop treble, lane kan jop lai tylli ki khusnam, kata Copa del Rey, La Liga bad ka Champions League. Bad shibit ka miet kan long kawei na ki jubab kaban ai ïa kata sha kata ka lynti ba ka Barcelona kan poi. Namar ba ban ïoh rah ïa ka Champions League donkam ban poi sha ka final, bad ka Barcelona shibit ka donkam ban pynliem ïa ka Inter Milan ban poi sha ka final. Lashai ka janmiet pat ka jing, lashai ka palat shiteng synñia hi, ka jingïalehkai kan dei hapdeng ka PSG pyrshah ka Arsenal bad ha stadium jong ka PSG. Ha ka wat ba nyngkong hapoh stadium jong ka Arsenal, ka PSG ka la ïoh ban thep shi kol bad ka la tam mynta 1-0. Bad kan sdang ïa ka jingïalehkai hapoh stadium la jong lyngba ka 1-0. Ngim tip la ka Arsenal kan lah ne em ban pynphai kylla ïa katei ka shi kol bad ban jop kylla ïa ka jingïalehkai ban rung sha ka final. Ngin sa ap khmih lynti lashai bad ka miet palat shiteng synñia ïa kane ka jingïalehkai. Te tang kane na ka liang jong nga ai khublei ïa phi baroh kiba ju ai jingkyrshan ïa kane ka channel, kiba ju peit, kiba ju like, kiba ju subscribe bad kiba ju share ruh sha ki paralok jong phi. Nga ai jingkhublei ïa phi iwei pa iwei bad kiba ju ïakren ïa ithuh ithaw ïa nga ruh haba ngi kynduh ha ïew ha hat ha kano kano ka jaka. Ki kren ki khana. Nga sngewtynnat eh, nga sngew shngaiñ bad nga sngewtynnat, nga sngewkmen ka mynsiem namar ba kat shaba nga leit ki don bad kiba ithuh, kiba ïadei paralok, kiba ïa sngewtynnat, kiba wan kren ïa nga bad nga sngewtynnat ïa kane ka jinglong. Na kata ka daw la ïa jingkyrshan na ka por sha ka por ïa kane ka channel ba kumjuh ruh ïa nga. Da kaba phi peit ïa ki video na kane ka channel, da kaba phi subscribe ïa kane ka video, da kaba phi like ïa kane ka video bad da kaba phi share ruh ïa ki video na kane ka channel sha ki paralok jong phi. Te ta haduh kine sha biang ha kawei pat ka video. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.